Kane ka jingdawa ka la wan hadien ba u tower Vodafone uba don ha ka dong Pata Mawlai Mawdapaki u la pluh bad ki nongshong shnong kiba shong ba sah hapoh kane ka dong ki la dap da ka jingsheptieng bad ka jingshong syier. Hadien ba la dep ïakynduh ïa ka DC jong ka East Khasi Hills District hapoh office treikam na ka liang u Rangbah Shnong Mawdapaki u Bah B R Kharmujai u la ïathuh ba ki la hap ban wan ïakynduh ïa ka DC ban pyntip ba ha ka 18 tarik ki la ïohi ïa ka ding kaba klang jur na utei u tower haduh ba ki nongshong shnong ki la kulmar hi thlem. U la pynpaw ruh ba ha ka jingïakynduh bad ka DC ka la kular ïa ki ba kan phah ïa ki briew kiba na ka Meghalaya State Disaster Management Authority hapoh ka jingïalam jong Bah M B Tongper ban jurip ïa une u tower bad hadien ynda ka la ïoh ïa ka kaiphod kan sa leh ïa kaba donkam. Te kata 18 tarik ha ka sngi kaba bud jong utu u plie bypass ka dei Sunday, bad khyndai baje mynstep ka pluh. Te namar cable ka rben, ka insulator ka rben bha, ka klang ka ding haduh ba lima ka ting pyrthei ka bym tip shuh te la kulmar ki. La kulmar te na kata ka daw la mih leh kumno kumno ym dei namar la sngewthuh ka dei short circuit. Te men leh kulmar ym dei wat theh te ka um ruh lei te na sriw. Te shim ruh shyiap man wala hadien ka duna. Te na wan da sebi hynrei dang sah jingtieng mar ba ka current ka dang ïaid te, sa ka sangam. Ka sangam ba ka khlaw tu te na kata ka daw ka sheptieng bha ka. Te na kata ka daw la ka jingpluh ka la pynsheptieng bha la kulmar khaid ki briew. Te sa kawei da la wan MSB 12 baje 12 tam disconnect ka line to la suk. 3 baje start generator hangta ruh pyrthei mih sa ka trem kaba ïong ka rung sha ïing ka tyrrah sha ïing haduh kulmar. Te na kata ka daw ki jingïa ki pynlong te la long meeting na 19 tarik. Kumno i pyrkhat kum ka shnong la rai bha ban close na ïa ka te haduh mynta ngi la close hi. Ym pat shah ban function. Close hynrei kwah ba na ka liang DC shim action, appropriate action khnang la kumno kumno ba kan lait ka jingtieng ba ka shuh namar ba la bun. Katba na ka liang ka Doktor Bashida Masar kaba shong marjan bad une u tower ka la ïathuh ba une u tower u la pluh haduh san sien bad haba ïadei bad kane ki la pyntip ruh sha u Rangbah Shnong. Na ka liang jong ngi ki paid ba shong ha katu ka syndah jong tower ne ngi la thoh mynshem snem ha u bnai uba phra sha i DC barim mo i Bah Dkhar. Te ngi la thoh halor kane lyngba jong ka jingkubur lang jong ka shnong ba la forward da i Maduh Rangbah Shnong jong ngi. Ngi la thoh, ngi la ujor, ngi la ai hangto shibun bha kiei kiei ki jingeh kiba ngi ïadei bad une u tower. Kawei ka long kata ka jingpluh ding kaba shait pluh la san sien hynriew sien mynta. Kaba ar ka dei ba ngi tieng namar ngi ïaid lynti nangto markhap ha ka por ba lyer ba slap lei lei ngi shait ngi tieng ïoh kyllem une u tower mo namar ka la jia teng shapoh Mawkyrwat shane shatai ruh. Teng teng ki shait hap ki screw nangtei ruh. Nangta ngim ju shngaiñ kumba la ong i Rangbah Shnong. Ngim ju tip ngim ju ithuh ki kali kiba wan man ka por. Ki dkhar kiba wan kiba rung kiba mih hangto. Te ki rung 8 baje 9 baje ngim tip. Teng teng ngi ïohi ki kiew shatei teng teng ngim sngewthuh ki leh aïu tang ba ki wan beit. Ngi la thoh sha i DC bad ngi sngewtynnat ba ma i ruh i la shim khia hi mynshem snem ha u bnai ngi ai ka shithi sha i ha u bnai uba phra. Nangta ngi la ai ruh sha i MLA jong ngi ba in ïarap lem ïa ngi kata bad ma i ruh i la leh kaba donkam. Te namar ka dei ka jingïarap jong i bad ka shnong ruh te i DC wut wut ha u bnai uba 10 tang hapdeng ar bnai i la ai noh ka jingthoh sha kine ki nongpynïaid uta u tower kane ka company ba ki dei ban weng ïa u tower nangto bad ban rah noh shano shano. Hynrei kumba ka jia mynta haduh mynta ruh kim pat leh ei ei. Te halor kata nalor ba ka la jia mynta kane 18 tarik jong mynta u bnai te ngi la ïa i Rangbah Shnong ngi la lum ïa ka dorbar ïa ngi kiba shong hangto bad baroh khoit ki rangbah dong baroh khoit te ngi la ïa rai lang ba ngin khang noh ïa uta u tower. Hynrei ngim lah hi ban shu khang ma ngi, ngi hap wan hi sha kaba dei ïa ka aiñ mo. Te ngi la thoh biang ka shithi sha i DC kaba ngi la wan submit mynta bad ngi la pyntip ruh sha i MLA jong ngi bad dei ma i ba shim ïa ka appointment ban ïoh mynta ban ïakren bad i DC. Te i DC la i kular ba in dang study bha ïa kane tang ba i la kubur i la ong ba ka dei ka jingjia kaba ym ïahap ban jia hapoh jaka ba sah ki briew kein. Te i ong in dang phah ïa ki briew ban dang study bha ïa katu ban pule bha bad in leh ïa kiei kiei kiba donkam. Na ka liang u MLA ka Mawlai pat u la pynpaw ba da ka jingtrei ryngkat bad ka shnong Mawdapaki ki skhem jingmut ba une u tower um dei shuh ban dang treikam bad na ka liang ka DC ruh ka la kular ban shim khia. Na ka liang ka jong ngi hi ngin pynting, ngin hap skhem ka long ba ngin ym shah shuh ka long ba une u tower un treikam. Hapdeng jong kane hi na ka liang DC, ma DC nga ngi pan ïa ka commitment na i assurance i na liang jong i hi phi sngewthuh ka long i hap ban peit kan kup ïa ka hap ban peit kaei ki ka kyndon agreement kaei ka jingteh. Te ngi shu hi kam don jingteh, kam don jingteh, in sa peit. Bad ngi skhem hi ka long na liang DC la kular ban shim khia. Bad i khmih lynti ka long ba une u tower hi la donkam hi la kumno kumno ba la kumno bym dei shuh ban treikam. Khnang ban weng mynta ka long ïa kane ka jingtieng ïa ka jingsyier kaba kine ki nongshong shnong ki la ïakynduh.